kumno keiñ un ïoh jaka. U Ben u la pyrkhat, shano keiñ ngan leit hapdeng ka miet. Lada ngan leit ha ïing ki briew ruh, kumno keiñ ki briew kin shah ïa nga ban sah miet ha ïing jong ki. Lada ngan leit kyrpad ïa ki ruh, kin sa ong ba nga dei briew basniew ba shu wan ak, khamtam ba mynmiet kumne. U Ben u la ong, wow ko Blei, isynei lem ïa nga, shano ngan leit. Dei tang ma me ko Trai ban isynei ïa nga. U Ben hangta u la ïaid la ïaid ïa kata ka surok. Hangta u Ben u la ïohi ïa uwei u maw ba ki buh skum ki briew. Hangta u Ben u la ong, ngan leit thiah noh hangtu ïa mynta shi miet. Tang lait ka khriat bad lait na ka shah kynnoh riewsniew da nga ïaid miet kumne ha surok. Hangta u Ben u la leit ha uta u maw bad u la thiah noh hangta. Te dang step ka sngi ka la mih, u Ben u la kyndit na ba thiah. U la peit sawdong ïa kata ka jaka. U la ïohi ba la ker tang da ki khlaw suda. Hangta u la sngewtieng. Hangta u Ben u la sdang sa ka thngan. U Ben u la ong ha la marwei, ni nga la thngan, nangno keiñ ngan ïoh bam. Shi tyngka ruh ngam don pisa. Mano keiñ ban ïa ai ïa nga. Kumta u Ben u la ong, nga hap ban leit bylla noh khnang ba ngan ïoh pyndap ïa jingdawa ka kpoh jong nga. Hangta u Ben u la leit sha kata ka shnong briew. U la leit wad jaka bylla. U la leit ong khmat ki tyngkong ïing briew ba kin ai jaka trei lem ïa u. Hynrei u Ben um ïoh satia. Ym shym don ban ai kam ne sngew lem ïa u. U Ben hangta katba u dang ïaid lynti u la jaw ummat. U la ong, hangne te ngan sa ïap thngan. Ka apot sngep sngi, ka nosib jot aïu haduh katne eh ïa nga bad u bah. Ha kata hi ka por katba u Ben u dang ïaid, u la ïohi ïa uwei u briew uba don hangta ha lyngkha. U Ben u la ïohi ba une u briew u don shibun ki masi bad shibun ki sem. Hangta u la pyrkhat ba un leit pan jingtrei lem noh sa ïa u tang ba ngan lait ka ïap thngan hangne. Hangta u la leit sha uta u briew, u la ong, bah, sngewbha seh bah, ai kam lem ïa nga tang ba ngan ïoh pynkdang lem ïa ka kpoh jong nga. Sngewbha, nai siew bai trei ïa nga, hynrei shu ai ïa nga tang ka ja ban bam. Nga kloi ban trei hangne bad phi. U Ben u la kyrpad ïa uta u briew. Uta u briew u la synei eh ïa u, u la ong, to hep ngan ai kam ïa phi mynta. Phi dei ban peit, sumar bad ai bam ïa kine ki masi jong nga. Tang kata hi ka kam, phi kloi ban trei? Hooid bah, la ong u Ben. Nga kloi eh bah ban trei ïa kano kano ka kam ruh. To to, u la ong. Ïa, leit bam ja shuwa. Ynda phi la dep, sa trei noh ka kam mo. Hooid to bah, la ong u Ben. U Ben u la trei beit hangta man la ka sngi. Bapli u la hap ban shah ïa ka sngi ka lyer u slap ban leit ot phlang ban ai ïa kita ki masi. U Ben bapli u la thait eh haduh katta ba um pat ju mlien ban trei. Hangta u Ben u la shong thait noh, u la kynmaw ïa u wet, u la ong ha la marwei, tip, i bah i long kumno tip mynta. U la ong, bah, nga kynmaw kito ki por kiba phi trei shitom man ka sngi, ryngkat ba phi peit phi sumar ïa nga ryngkat ka jingsuk ngi don. Hynrei mynta pat balei kein kumne ha la ka jong ka lynti, ha la ka jong ka apot mynta. Bapli u Ben ki ummat kim sangeh shuh ban tuid na khmat jong u. Ha kata ka por la wan U Trai ba ai kam ïa u Ben. U la lap ïa u Ben ba u dang ñiad ïa ki ummat. Uta U Trai u la kylli, "Balei Ben me ïam kumne?" U Ben u la ong, "Em Bah, ym don ei ei re." Uta u nongtrei u la ong ïa u Ben, "Ben, sngewbha wat len jubor. Kito ki ummat jong phi ki la pyni lypa ïa ka dak. To ïathuh Ben, ïoh lehse nga lah ban ïarap." U Ben hangta u la ïathuh lut ïa kiei kiei baroh ba dei tang na ka daw u Bet ba ki sa mad haduh kane ka apot ïa ki. Mar syn kut ka khana u Ben, uta u trai um lah set shuh ïa ki ummat. U la jaw na khmat jong u. U la thap met ïa u Ben, u la ong, "To Ben, wat khuslai. U Blei u tip bad u ïohi. Bad nga kyrmen ruh ba phin sa ïakynduh biang ïa u hynmen jong phi. To Ben, dang trei ma me, ngan leit noh nga." "To Bah," la ong u Ben. Katba u Bet pat ha ïing, u la ïoh leh kat kaba u mon. Ha kawei ka miet, u Bet u la phone ïa ki paralok ba un shna kawei ka party ban ïasngewbha bad la ki paralok ba u la ïoh lut bad ka la urlong lut baroh ïa kaei kaba u kwah. Kumba mynstep u Bet u leit sha u kpa, u la ong, "Pa." "Oi khun, me donkam aïu?" la ong u kpa. U Bet u la ong, "To se pa, ai pisa ïa nga ba nga donkam te." U kpa u la ong, "Kumba katno me donkam?" U Bet u la ong, "To se pa, ai tang 10,000 ruh." "Ani," la ong u kpa, "kat kata me donkam aïu?" U Bet u la ong, "To se pa, ai, nga donkam thied jingthied te." "To to khun, ngan ai, lada ngam ai phi ngan ai no pat. Tangba wat leh shuh kum mynshuwa, kynmaw ho." "To to pa, ngam leh shuh phi pa, nga shu donkam thied jingthied te." La leh men ong tipsngi u Bet. "O to to," la ong u kpa. U Bet u la mih wut na ïing, u la leit beit sha kata ka jaka kaba u la ïapynbeit bad ki paralok. Mar syn poi, u Bet bad ki paralok ki la ïadih, ki la ïabam ïasngewbha, ki la ïashong shit kiad. U Bet u la ong, "Me ïa tip baroh, mynta nga kmen palat, namar nga la ïoh ïa kaei kaba nga kwah." Kita ki paralok ki la ong, "Kaei me kata kaba me ïoh?" U Bet u la ong, "Me kynmaw tu ka sngi ba ngan pan buit ïa me kumno ban beh noh ïa u Wet bad u Ben. Mynta em, ka la urlong." Kita ki paralok, "Hooid me, ngi kynmaw, te me la beh shisha se." "Hooid me," la ong u Bet, "dei nga me ba shim ïa pisa i pa, nga sa kynnoh ïa u Wet bad ïa u Ben ruh dei ma nga me. Mynta u Wet ha thanat, u Ben pat la beh i pa." "Ani," la ong kita ki paralok, "me da triem shisha kata ka plan jong me, biang me." Hangta uta uwei u paralok u la ong, "Ïa me ngin ïa khlai noh, ngin ïa thong da ka pisa mo." U Bet u la ong, "To me hai." Te katba ki dang ïalehkai, la lah uta uwei pat u paralok u la dei ban ïoh ïa kata ka pisa. Hynrei u Bet pat ha ka jingkwah rhah u la kam tuh, u ong, "Katu dei lah ma nga me." Uta uwei u la ong, "Em me Bet, jop une me." U Bet u la sait lah bad u la kurup ïa kata ka pisa. Kumta la don ka jingïahuri hura hapdeng jong ki. Kita ki paralok ki la ïaknieh kata ka pisa na u Bet. U Bet pat u la kum thap ïa uta uwei pat u paralok. Mar kumta kita kiwei ki paralok ki la ïadom, "Me shoh ïa u paralok jong ngi, ngin shoh ïa me ruh, ba men jah kwah kata ka kwah rhah jong me." Hangta ki la shoh ïa u Bet. Mar kumta ki la bynthiew, phuit, ki la ong, "Hei paralok baroh, ïa noh." Ki la ïehnoh ïa u Bet marwei hangta. Hangta u Bet u la khie, u la pang jur, u la leit noh sha ïing da kaba u la ïaid la ka ïaid jubor. Hadien u la poi ha ïing, mar syn poi ha ïing, u plie jingkhang, khruk, u la kyllon hangta. Ka kmie ka la ïohi hangta, ka la mareh wut. "Wow ko khun, jia aïu ïa phi? Kpa, kpa, wan shane," ka la khot. "Balei kmie?" la ong u kpa. "Peit se kpa, jia aïu ïa u khun jong ngi kumne?" U kpa u la ong, "Bet, Bet, jia aïu ïa me kumne? Mano ba shoh? Ïathuh ha nga. U Bet u la ïathuh ba kita kita ki shoh ïa nga. Hangta u kpa u la ïalam noh ïa u Bet sha kamra. U la ong ha ka kmie, lashai te nga sa leit ong beit ïa ki ba ki don daw aïu ki wan shoh ïa u khun jong ngi. Ngam ailad ba kin shu wan shoh ïa u khun jong nga kumne, te da lei lei ruh em. Mynstep u kpa u la khreh ban leit. U Bet u la ïohi, u la kylli, shaei pa phi mut leit? Nga mut leit donkam phi khun. Khun, phi wat khie than thiah shuwa khnang phin ïoh bor. U kpa u la ong, to khun nga la leit mo. To pa, la ong u Bet. U Bet um poi mutdur ei ei ba u kpa un leit ong ïa ki, namar mynmiet um sngewthuh shuh bad um tip shuh ba u ïathuh ne em ïa ka kyrteng kita ki paralok jong u ha u kpa. Kumta u kpa u mih na ïing, u la mut ban leit beit sha ïing kita kiba shoh ïa u Bet. Katba u kpa u dang shong kali, ha lynti u la ïohi.